Hadian ka jingwat ka bapras ngi kenti ka kenhuan ki search rescue team ha ka artrik jeliu kilalap no ya kamet yap jong uturis bajar nga bat kalok na kasenrang ka bajeliu bha na thwai wei saudong kat ba kalok jong upat kadang jar ngai. Kini kishikurim ki bajar ngai ki dei Raja Raghuvanshi ka kurim ka sunam ki bana Indore Madhya Pradesh kila jar ngai na du ka arpulai trik jemang. Layathu balalap lingba ka drone. Superintendent of Police ka East Khasi Hills uba Vivek Siem ulaong bala register ya ka kes haka kampenyap brio bala thaw ya ka kenhun tokit bakerpang Special Investigation Team SIT ban tokit halor ka kam an ashu ya ka jingtep kat banang ya ka jing tokin. Uba Siem ulayathu bakat ba ka kenhun rescue team bakenthop ya ki pulit ki SDRF ki SOT bat ka West Giant Hills District Adventure Mountaineering Club kidang bateng ya ka jingwat ya kini ki arngon. Ki pulit lingba ka drone kila yo ring dor ya ka met ka bathia lingtar ha ka senrang ka bajeliu ka badan syapo ka weisau dong parking lot hariat arliang ha ka puar khat weisau pu praman stem. Ya ka inquest la pendap ha ka jingadan lang kinong sakhi balai luj laong USP bat benrap baya ka met la ithu da ki bahyeng baka namar ka jaka kalong senrang bat ka ba omla benpoi lara ya ka met sya ka jaka yang kali na ka benta ben pendap ya ka jingtokit magistrate na magistral inquest kabala pendap da ka kong Adel R Kentan MCS executive magistrate sora hapdeng ka por lashteng haduk sabaje janmiet. Ya ka met yap lapha shanegrum shilong ban pendap ya ka postmortem ban lap ya ka daw jong ka jingyam. Ki pulit kidang tokit penia ya ka ni ka kam bat amsham la kentat ya ka no kuno jing thumus niu ha ka ni ka por laong ubas im bat benrap bahaduk menta omlap satya ya ka kurim uni ubayap ka sonam. Tatkum ka jing ong jong u ka jinglap ya ka met yap kalong lingba ka jing tre shitom jong ki pulit ki bala pelong ya ka jingwat klem sange wat hapdeng ka jing ther jor ulap ba ha kini ki khindiat sni.